Kat bagi nong song snong Khanduli ki yai ap khmi lenti da ka bajai jai ya ka jing pen bet no ya ka jing ya ka ja bat ki Karbi ki balong ki marjan marpar jongki kabla ne palat live nai kenti Hendrei Pausie ki Karbi ki basang basa ha am I kumba khat maki bat min I kumba tip ki penar ki don da ka wei ka jing tmu na shalendat bat kempat kwa satya ya ka jing yasuk bat ki nong Khanduli namar kidang beteng ya ka jing kentur jongki sya upot usam jongki Khanduli. Ha ka step jongka sngi satjan ki dekhot jongka Village Defense Party VDP na ka snong am I kila si sendat ya ka wei ka signboard ka ba maham ya ka jinglet jingwan jongki briew palat ya ka tei ka jaka bala penyang ya ka signboard. Kita ki dekat jangka VDP kila penyang ya ka signboard palat sanpau ni nriu pau meter na ka jaka bela penyang ya ka entry tax gain da ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC ha Khanduli. Hadian balayo jing tip halor katai ka jing penyang signboard da ka VDP am I kinong yalam jangka dorbas nong Khanduli kila ujor sya ki pulet jangka sat sama outpost. Ki pulet sat sama kila wan hiar mardor sya katai ka jaka. Bat kila pa ya ki pulet asam ki basyang apahara ha ka entry tax gain ban weng no ya katai ka signboard ban lan na ka no ka jingja. Ki pulet asam kila a ya ka jing ya trei lang jongki bat kila weng no ya katai ka signboard. Uwa he nong jong ka Khanduli uba Yoshida nong spung ula pen pau ya ka jing sngaw kya jong u halor katai ka jing peteng kentur puat jong ka asam.